Try dia viewers ngai ba shanswer nagani ka YouTube bat kumju ru naka Facebook. Ti pilak jiok snow ya ki jingelap bat ki jinghikai jonga naka por bat ngila jiok ban penduai ru isibun gibriu bat kila yok ya ka jinglat lut. Kabahau Jesus Christ kumbau apostol Paul wang ba ngam simuan yalap yufisyo yagi kitin jali jaum ane dah kata jing start beriu hanrei ban penpau ya kata bor jong ublay baknang baka jingat jong fi kan long hau blay tekadan kambha ya ka jing yalap ya ka kitin jong ublay kan kambha namar habu apostol Paul wong ba ngam yalap syu ya fi ya ka kitin jali jaum kabamut bahaki sngi ke jong apostol Paul kidan kibriu kiba syu yalap ya ka kitin jong blay tang dagi kintin jali jaum bat dei hangta haba kamdan ka jingyalap da ka ikhtiar bat ka bor kamdan ka jingyalap da ka jing start blay dei hangta ba kibriu jong blay ki sakut ha ka jinglong mensim kin kiu syu lanul no haka jinglong mensim tikadan kamnya pi para banget para bait ki para ba syakri lang ki ba pet ya ka YouTube bapin sengap ban da penlet por da sengap ha ya ki jinghikai ki bangan ai fimta ki jinghikai ki bangan ai fimta kimdei ki ba ngasyukran daldi nrei kidai ki ba ublay ula ai kidai ki ba ngala yo lengba ki syakri jong ublay ki bala khamsan ya no lengba ki kot ki banga puli ki jongki lengba ki YouTube channel jongki ba kham tam e ka jing start ka ba ublay u ai hi haba ngalet ya ki kejat banduai bat masyong hakatin jong blay kata kalong ka badan kam e te nga ai por ai ka por jong pi namar pi kini ki jing hikai ki bang ai kilong ki ba koridor ngakran ni ngalong confident nani ngalong snowslur ban kran ya kata om da ka jing start brio henry da ka jing start jong ublay ti kai ka bang akwa ban hikai ya pimenta ngan hikai ha ini por i video ibarat ngamla ban hikai lun ngan hikai tang kat ba kapor ka sya ba bau mensim jong ublay ai lat yang mata man hikai fi kan ka jing hikai kan dai syapang ka jing roi ha ka jing im mensim jong pi haba pi im ka mensim kan haba pi roi ka mensim kiwei ru ki roi lang namar haka gospel Matias kalnong ka ba henriu gat khat ka ba lai phulai kong tu pin ya watchwa ya ki himau blai bat ya ka hak jong u bat ya ki ai baro an sa ai lang tam api kata ka ba tikna ba lada pila bet ka jinglong mensim jong pi NCE ki jingdan kam ki bahaka do lay ublay ula penbiang lupa wat haduk akwat ka khia wat ki ai ru ki bafidan kam ublay pendam tikadan kam bahaban bantip ya ki nong rem jong ka tin jong ublay let's say pipet ya kan ga YouTube channel jong apiji sngo bah bang yalap syapang ka jing kala ka mod ka jing pen baptis ka jing bek sud ma ka jing pen khia gi bapang kita ki dagi basic para bang nere metang akwa ban ra'ifi syaka ka bakham jilliu but kita basic fidan kam namar klam ka basic foundation na kam takan nong rem pinumla ban yang hang nong nu kanum tai tika dan kam syai ka nong rem bun sing hikai rem tang akwa ban aifi ka jing hikai ka bakham long solid but kumno bapin sai so tong ni let shwa na ka kitab Genesis simpan na ka kitab Genesis habo blay utaw yo brio utaw yo baun rei ri shim tau yo brio ba shu sakut kumju kata kamdoi ka jing hikai ka jong ka Bible ini puli na ka kitab Genesis kalnong ka baningkong kat khat ka ba arpunyo arpupra snap hangan puli kini ki kentin kadan kam hakan ka jing hikai kanong rem haka kitab Genesis kalnong ka baningkong kat khat ka ba arpunyo arpupra ka ong baru blay ulatau yaki benriu yau beriu nani yaki beriu ni ka ketinjong blay da Bible parang kong so God created human beings baru blay ulatau yaki beriu
ha kadur jong uhi hakadur jong uhi ublay ulathaw yaki shenrang bat kentai tedan tang artli ki janda katau shenrang bat kentai no artli gilong bri man bri u shenrang bat ke kentai arfu pra baru ublay ulakerku yaki bat ulaong bat ke jingong jong ublay kadan kamba ba ublay ulakerku yaki uang tu dasai so bat nang roy pendap ya ka pertai bat sensyar ya ka merugan sensyar halor ki dokha ka duriau halor ki simbeneng ki ha beneng bat baro haki merat baro ki ba paru ha ka kendau tu blai ha bolo tau yu bri shimkwa ban tau ya u ba unshu sa syara lani ba unum seiso lani ba unum roy rai ublay ula tau khnang ya ubri bun roy kada ga jingkaman jong ublay namaro ublay ulang ubabha ublay kwa ban ai ka ba thamai kwa ban roy kwa hangi pin dapat haba ublay wong tu pin sensyar ya gong no tu pin roy pinang man seiso bat nang roy fruitful and multiply nang seiso bat nang roy pendap ya ka kendau bat da sensyar yaki dokha yaki sembeneng yaki merat ki bapar ha kendau ru habu orang ni pinimi hang ni baginya sensyar para beriu pi ublay kham ai ya ubriu ba un sensyar halor uwai ubriu pat hendrai ban syarai wai ban syarai takada gi snow ba kinong syarai ma kinong syarai ka balang gi ong ma hendrai ublay uklam ai ba ubri un sensyar halor uwai pat ban ri wai ban sensyar halor ka khendau wai ban sensyar halor ki merat halor ki senbeneng halor ki dokha halor ki ai ki badan ha ka perthai hendrai uklam ai ban ya sensyar para beriu ban menta ngi ipat ba ka long khongpong ka long khongpong ba ki beriu ki sensyar para beriu ki le ben ki sensyar ki dominate kani ka bakla ba balai ka bakla namar nado ba u adam bat ka im kilahap ha bapop ni sedang man i ba beriu u shenrang sedang man sensyar ya ka kentai bat ka kentai ka sedang man yelek ban sensyar u shenrang bat dai ni kila ya sensyar para beriu kila ya dominate kila le ben para beriu bat kam dai ga jing thmu jong ublai hendrai ban ya syarai lakhan to kata ha pila so thu kani ka point gawai ngakwa ban ong fi ba ublay ula thaw ni ki beriu dai bangin jin jar tra mo ko ktin khasi gi ong jin jar tra bangi i meta aga perthai ka buon ka jinjar ka buon ka sitam ka buon ka jin jar tra pilai i shu api petang na kani ka YouTube channel ka bang pelat ki beriu ki buon ki bapha ban duai namar balai ki dan haga jing jinjar ki dan haga jing jinjar tra ki dan kam ya kita ki nong yalam kita ki nong syarai ki badap shisha da umen sim jong ublay ki ba kren ya ka ktin jong ublay ru kalong kiba hikai kat kum kinong rem da ka jing pendap umen sim khu na kata da pi snap ya kan ka YouTube channel jonga wat mot ba pi penlet no ai kai ya ka por jong fi mo bon ki beriu ki let shi concert ki dia penlut ya ki pisah pi siu sebai pi da penlut pi let banya syak banya hoi banya di sngoba pendawan ka thli ka men sim jong pi hari ya kan ka YouTube channel ya ka ba ngalak pelat menta pimnan kam men siu ai sinayaro na kata-kata orang pi haba pisang ha ni ka YouTube tu yaro you try da kanan da syat kanan ba pisang ha ka jaka ka badai but kabaar ba pila semua tu ba ublay ban seiso lada pim seiso ha ka jing mentang akran shwa ka jing seiso ka ba kenjaman sim lada pim pat seiso pidan ha ka jaka ka ba pidan ha ka jaka ka ba jinjar tra pidan ya ka jaka kaba thli pidan ya ka jaka kaba ringkyang tu tip ya ni pidan ha ka jilli kabamdai pisu tu ya pidan ha ka jilli kabamdai mat pidan ha ka jaka kabamdai bat pidan kam i banlet syaka jaka kabadai pidan kam banlet syaka jaka kabadai de banlet syaka jaka kabadai
blay ula jit ngan ong da ya kani daga jikslur blay jit ya kinong yalam blay ula jit ya kinong yalam ngan sabatai bahaya ka jinglong nong yalam tu blay ula jit ya kinong yalam ban syarai bat ban kibadan ya ka ikhtiar bat ka boru ka bala penslek da blay ka bala ai du blay ban let ban pelat lut ya pi nakata ka jing jartra snap bahai kan ni blay ula bu ya kinong yalam mau blay upenan kam blay usung tenat ban penan kam ya gibri nuksangan ai napi habagi kun Israel kidan ha Egypt habagi kun Israel kidan ha kari Egypt kijan ha jing ring merau kumba saus pa snem baru blay ula ban let ban pelat lut yaki kam de ga ba blay nong thang tu bakrau ula ban pelat lut yaki daga basuk bungla andre blay udan la ka jong ka jing thmu haba uthau yaki bri na kata kadau haba ngong pi haba ka pop kawan hiar kia sensyar brio para brio paru bat ki nong Egypt kila ban kila sensyar kila dominate kila mana pulit ngila bana ketin parang yakini ki kun Israel ba blay ula yo snow ya jing ut ki blay bat ula pa yo Moses kamu wei na ki nong yalam ba ula pa yo Moses ba yo aran ru panyalet lang ban pelai tekan mau pi sung thu ba blay ubu yaki nong yalam ya ka ikhtiar ba ya ka bor ki ba kin ta kinong yalam kidai banlet pelat ya kita ki badan haka jingjen jatra ngawang ipi na du menel ada ublay kwa banle ula banle ban dala dihi nrei ublay usngau tenat ban sei kinong yalam usngau tenat nang kata kada wong tu roi pat tunang roi pi usngau tenat ban pendan kami ki beriu ya kita ki baula jit jong blay tengah kata poin ka baar lada pidan haka jeli ka bamdai pisu tu ka jeli ka bamdai mat ka jaka ka bamdai ba pi sakut shi sakut haka jinjatra pidi ban duai bo blei un pha pi ya kinong yalam pidi ban ut kum bakut ki kun Israel bo blei un pha yo Moses bo blei un pha yo nong yalam lai ni ki nong yalam ki badan shisha ya ka ikhtiar bat ka bor ki balayat lemba ya ka bat ka ding ki balayat ya ka jinge ki balangam haga jing start kabak jong ka tin jong blay kabak kenja men sim ki bala pensle dau men sim khu dan kam bai kan ni pa piak ban sngap bai kan ni gidai kan nong rim jong ka tin jong blay tekai kabang ong ni pi habaki nong yalam habo blay ula pa shapi ya sai eu telai bantan ni pina ko ba pila jangam kan mau da ken koridor yo tu telai uba ublay ulai utelai ula ban long kinong yalam ki ba pia kendu ki ba pila yet ki pila duai da ken kor ba ya utelai ya ka jinglong nong yalam ya ka leadership tak ni dan ka jelam meghalayam tabalai kalong hadu kat ni nawar balai babdan kata ka jing yalam ka jinglong nong yalam kamdan kata ka ba ka bala pensle do blay takadang klumar hadu kat ni kat no tam haka ba kenjaman sim ka sedang syuana ka kenjaman sim haka wi Israel habaka yo ya ginong yalam ki ba kenjaman sim ki ba yu blay pin ka roi ka par roi puli ngala puli na do Genesis hado jing pen pau lakat no sin ni ka Bible lakat no sin ban ngai ya kata ka nong rim ba haba ka ri Israel kayo yaki nong yalam ki ba khna haka jingmet jing perkhat so thu pa bi ong khna kamut ya ka snam ubri ula bandan san foundry for snam ka jabing jung u ka jingmet perkhat ki jing em ka jingle jung u long kum khna barang red handai pada dai ubri ubarang ba ai jingmet perkhat ubarang ba haka kam ngarong ipi haba yo yau tau nong yalam ka kira sang kata ka jat ben riu pi kan kira sang baka jing men sim ru bujong pi pin i pen ban kan da kira kong rasang
pi haba ka ri Israel kadan haka jing yalam usim David ha padang usim Solomon ha par usim Solomon umpat lepap pi kadan ka jing sai so re ha badan ha usol ning kong sol la IT sublen re lepap umia hak bau lasat la ulai bat kelas nang tren pina puli ya barok kita gi puli nak ning kong Samuel baar Samuel ning kong hisim baar hisim pini ibat ha ba kinong yalam kimbut ya ki an ki hukum ki jong ulai kimia yal di ginde kinong yalam ka jat ka jinglong mensim ngila i ka ju ha jalame khala balai ngan oi fi sajelai kat new drop sajelai ka kam aurea sajelai ka jingkit khunrei nang takadaw ka duk ka ban ka jingbuk nei haba kam dan syu ka moral life kam dan syu ka jingalam ka badai ngan oi fi haba ukpa kit syu ka yen haba kami kam buram ya ukpa haba dan gini gi ai ka jat ka long yen namar balai bam dan ka jing hikai ka badai bangi ong yal di bangi de ki kenhun Kristan ki beri Kristan rai syai pini i menta ngia keren ya ka jing sisam tanamar balai la sedang sei ya kinong yalam hab hiban keren ya ka jing sisa tipin pet bahai ka ni ka baar ong kinong yalam te kumno unong yalam ka balai ka point ka ba ublai ujit ya unong yalam open select pilai i haki kitab mansyaru ya Samuel ya usim David udah pen select dah ka panyang hamenta ka panyang ka keren siapang ka jing pen select jong mensi makut keren ka jing pen select mensi makut kameradan ka ikhtiar bat kabor unong yalam umla banyo ai no blai ngakren siapang ni ka jing pen select ka ba no blai bau tau nong yalam badan ka ikhtiar maka bor dari banlong bala penslek do blai bat ubala yo training kan ma bala yo training hang ni ngam keren ya ka training no ya ka yo piong ga training ya bagi train ha theology ne haki puli dangli para banget ngabab da ka baburam ngaru da ka jingai ai jong blai ngapuli bahaya ka theology ala puli sibun ki theology mdai ba ngampuli ndre ngam penram ya gitu ba puli theology ndre ka theology klam ka jing pen sle umen sim khoi kalong le nei rai la dan ubru ba klam puli ya ka theology ru badan ya ka jing pen sle jong men sim blai bat ulayat lang ba ya ka training ka ba ka ba blai hi train hang ta pini i sisa ka ikhtiar bat ka bor jong ka jinglong nong yalam nuk sang na yus im David kita gihinman jong David ki badan ha ka yeng jong usol kita giba ki ramha kita giba ka stage jong kita jing jorong jong kita dai ka bakrau kita la ban king ya ka sti kita la ban shim ya ka jing ada ya shadam gila ban ele thma handrai ka jing training jong ublai ya David ka per u train ya ha ka jaka khlau u train ya ha ka jaka khlau u train ya haba let up langbrat ya kendu ya ka dengim bat yau khla bat yau sing nong so mama memang bat yau sing bat latar David la itu bat latar ya ka dingim bat yau sing go matang re lai lang berat ulaya da udan ka jingket kli ban ya da ya ki lang berat bat ulah syak train hari klau shua bon long unong penyap ya Goliat kena habam dan banut not syu ki Israel kila syaptin usol wa syaptin sol udah bajrong tam nak kenhun Israel udah usim jadi kenhun Israel bajrong tam na baro ulah syaptin habo iya Goliat reu David watlah ka renyan jeng kalau ngaba lingkat habo ulah syak kentat na ko society ulah syak kentat dan bajit dan ba temu ban habo usim habo Samuel walet banjit ya way na kinong yalam nakayeng jong ukpa jong David mo jong Jesse mo lai thu ba habau so lamot ban pen kentang ni gitu ki hennan jong ubleu la kentat lut ya ki haba khat bu pha khat yu David tang unong syarai nong up long berat bat udai David la daftar syo yu dingi mot ka nong yalam udai ban long bala pen bala ya shwa ya ka rai dam ubalayat bala dap job bagi sing kam dai ka jinglong nang yang ka dai ka ban train ha ka klau ha ka ri klau
Bar ka baar hadin bala pensle udai bandan ka jing slur. Pi udai bandan ka jing slur ban kren ya ka jing shisha ban yale ikinong syun klam dak hauput. U David ula let yang hau Goliat barok kilaya kelan. Barok kilaya syaptin. Ula kerhu Goliat hadu sau pausni bat habau let u David. U Goliat upet ya ui tang hukum kena ndai u David udan ka mensim. Ula dap syatrin u blai wangawan ha ka kerteng jong try. Kamot bau nong yalam jong pi undai ubalayo training da utrai Jesus Christ. Badap yu mensim jong blai ubala dep job. Ubala syak kentat ningkong. Ubala dep job pat yu sing mat ka dengim. Ubam dan ka jing syap ting. Ubadan ka confidence hau blai. Kadang-kadang kata ka jing sngop skam blai tak dau syap ting. Pidan hakani ka jeli jong nong yalam ya ro yu try. Mot pini iru ya ka jing sai so happy. Pensai iru ya ka jing sai so namar tunong yalam utep ya ka e ka baule usim David utep ya ka e baule Solomon kat bau dangdan amanong haka jing e yo blai udang dan ketika sai so temot nong yalam jong pi udai bandlang uba syap ting yo blai udai banyat haka bari bat haka bapau kamdai bandan kanu ka jing arsap ngane ka jing im ka bajaklia ndai uba hakmat kibri ukuran yang jing syah ka bari aru kadai bandan ka takasaki ngamang uba janai umudan hi uba janai let tang nau Jesus Christ mereka jing em jong u pa usim David ru kadan si hakawai ka por bau lahap no ndai ulah kala ka momot ulah pendet bau blai wang au David ulang kat kum ka dok no kam blai pet ya ka pas jong ndai pet ya ka present kum yo tunong yalam jong pi ulang si shan em bri jong blai usim David habau la lek pop walau nong yalam ulet lek pop ka hima jong ka pat ken mau habaki nong yalam ki lek pop habaki nong yalam kim im kat kum ka tin jong blai ki lek pop ka prawet ka kandan ka jing pra kanan ka jing bum su jing mat kandan ka ka bam sngau tenat anong mi badai hadin do kula ka bamut wan sisa sa kata ka jing jong blai la restore pat ka bau David lalam tekadan kam ya ki nong yalam kiba dan sisa yang mensim jong blai ubadan sisa yang mensim jong jing start minpet nang niru pinpet wat hakikam ki apostol haka jutang pinpet haka jutang ka bathmai ru ka jing jit nong yalam menta la jit nong yalam tang da ka jing start brio la jit nong yalam tang bekidan ya ka kerdan la jit nong yalam tang bekidan ka spa ka phon rei pinda pet ka jing jit nong yalam haka por jong ka kum ka tin jong blai wat haka jutang ka bathmai ru pinlap bala jit ya ki bala dap do men sim jong blai tong nya puli nak ikam ki apostol kal nong ban riu bat kata ki bang kita ki banget kilaya rai belin ba kadang kala jing ya khnyum hapadang kini ki banget ki ba keren ya tin Greek syapang kita ki banget ki bakren ya ka kentin jiu namar ba kita ki reu kentai jo ki kila syai no ben ha kabaya sam ya ka jingbam pi kita ki khat arnot apostol kila khat ya ka jingyalang ya baro kita ki banget bat kila ong ni dei ban hikaya ka tin jong blai ngin pelepor ban hikaya ka tin jong blai umbai ban ngin ya sam ya ka bam khat ka balai ka ong te para tu jit epi nyawat ki brio ki badan muram ki badak da umen sim jong jing start ngin ay ki ka jing pengket kli khnang bangi ki apostol nila ban pelepor haka jing duai bat haka bahikai ya ka tin jong blai te baro kita kila ya menjur lang ya kata ka jing ai jing bat jong ki apostol kila jit ya ki nyongwat Stephen ubadan ka jingat ka babha ka badap bat ubadap do men sim khod u Philip u Prochorus u Nicanor Timon Parmenas u Nicholas u Antioch Nicholas jong Antioch uba lakala naka jinget jiu sha Jesus Christ kini ki nyomot lawan ra ki apostol ba kile duai ba kile bu ya ki ti te kumta ka tien jong belai kala nang roi bat kita ki banget kinang ya rai ha bat bon na ki
ata kinong yalam jiu kilingdo ma blak manong kinong yalam kilingdo jiu kilawan syaka jingkala ka bomot bat kila pai Jesus Christ pi hang ni ru kadan ba ndrei menta balai pi ka yap ka jing syakri ka pejak namar iyo ya kinong yalam ki bakhna ki bakhlung iyo yanam kinong yalam ki bam dan yo men sim jong blai iyo ya kinong yalam ki bam ki ba spuli tang ya khtim jong blai na ka jing start kam dan ka bor ka pol wangam sim kran fi ki kentin jali jong ndrei ban demonstrate ban pan pa ta ka jing mik pat jong Jesus Christ kenal ni syakri yo Jesus Christ u Jesus Christ jong ka Disember arpusan u ba syukulung sa ni syakri yo Jesus Christ u bala nau kulung u la dap syayap ka ding Calvary la mi pat wajab u syong ha ka khet ka jong blai menta dei syu kulung ula dei usiem ki siem utrai ki trai ba kita kinong yalam ki di banyo pedang ya ka bor jong ni but namar Jesus Christ wang ngan ai fi ka ikhtiar ka bor ma ba fin be ik su pen kya i bapang pialap ya ka gospel mentang tak tahu wang ba fin le ya ki ba kham kraw ya ka bangala le fi ki mat u blai wa yu men sim khu ti phap sno thu wa ka ni sagawi ka point nganum keren jerong syu namar ki bun palat namla atang ini YouTube iba yu haba pila yo ya kinong yalam ki badai hapi pila yo kinong yalam ye dai kenal kinong yalam kim dai ki balik jubor ki balik dan bor mentang i kinong yalam ki dai balik dan bor ki balik jubor ki kham yalam ki kham syarai si sai ki kham pelat unang syarai dai ban pelat te na ka jing e lada pidan ka jing e ha ka kam auria piwan sunong yalam un duai pi un ai ka im pen i da ka ikhtiar ka bor pin lat lut apa piwan pidan ka jing ka pop jong ka jing dikya pidan ki ai pidan ka jing im ka jing piwan sunong yalam unang yalam bala penslek do blai udu bandan ka ikhtiar bat ka bor ban pelat lut fi ha ka kerteng jong Jesus Christ kenal ka buram ka jing ero ka dai sutra do blai ngau pi penan kam lai i na ka ktin jong blai bat ha ba pi kan do yakini kinong yalam what you can do thalai ki what can do thalai ki ngang fi bun ki briu kim sngau thu shu kata kim sngau thu shu ia kani ka jinglong nong yalam ki tieng ko tempan ya ki bamdai ban tieng ki can do thala ya ki nong yalam ki basisha nong ki can kam kai nong fi bat pinum roi ngalai i baki habakim kim dan kata ka jing so thu bagi dan ki nong yalam ki ba syap ting blai ki badan ka bor jong jing duai ki dan ka bor ek tin jong blai ki ba em we balak ban sa ha bagi dan minta teng ki kentron ki penlong ya ki tangkum ki rubber stamp kam nawat penlong rubber stamp ki nong yalam jong pi amdai bagi nong yalam ki control pi dan ha ki nong yalam ki ba control ki ba merap ia pi tin ko petempan ya ki handai ha ki nong yalam ki ba shisha pin la ikendu pi kendo thalai ki bakal di kaman rak ka jing sobha tapi kwa ngan puli na ka ktin jong blai yalet na ka shitish ki hebrew kal nong ka bakhat lai kong kum no kong topen ko ngu ya kita kinong yalam ki bakenja men sin bak tu dale snap ha ktin jong blai ni kong tu dale ya ka ka bakiong kakam jong ki kalong ban syarai ya ki men sin jong pi namar ki haban ai jingkhan hakmat ublai tu dale ya kami da ai ada bakin smoke kaman bakin le ya kata ka jing syarai da ka ba smoke kaman fi am da ka ba smoke si namar kami kan am mentoy fi kadan kam ba haba pi kandu yagi nong yalam ndai ban penlong blai ki kham ong ni pidi ban sngo thu ublai sa ublai nan gi briu ki penlong blai ki nong yalam katu ka babakala nga kham ong ndai ka baburam ka jing buram ba pi i ka jing buram ba pi sngo thu ki dan ka ikhtiar ki dan ka bor ba kin yalam ya pi ba pi ru pin nong yalam pi haba ki nong yalam pi yo nong yalam ba shisha nong yalam on penlong nong yalam ya firu lada pi ko ngu ban le ki ai ki ba ula yo ya ka ai na ublai ban hikai pi habo nong yalam hikai pi hikai kumnu ba pin la ban duai hikai kumnu ba pin job yi thma yal diu la da biat hikai kumnu ba pin san ka jinglong sim hikai kumnu ba pin shakri ki wei hikai kumnu ba pin let ai bible study wei let hikai lot kan ong pi ngar ngala dan ha ka jing sha yalam ong pi amdai bang syumi kumni ma ngadan ki nong yalam ki balak pensan yang
nga ingu iki nga duai na mentajong kinong yalam ki babun ki bangay kenduk marmat ru ndrei ki bana kai tengah sengap na YouTube bat nga puli ki kat ru nga da penlet por kita ki long secondary ndrei ka baning kong nga syong ha kamat jong blai nga da penlet da ki kenta banduai nga da penlet por syo ban keren ya ka tin jong blai syo ban keren ki nga da duai nga da kim step nga da duai ya kita ki bang syarai ru. Let's say nak ni ka YouTube ngam ngasudang dan ki beri ke bang ayo ban syarai nak bang ngasufun ndai ki dan ki ba ngala ayo ban ya syarai lang haba nya dan lang kajing ya kenduk lang. Tekadan kam bahai kini. Ba unong yalam unong ipi haba pidan ka jeli nong yalam unong yalam dai ban sakut haju. Ladau ai ka ju kajing bam ka sakut nong ka kalong steel tu nong yalam yaldir dai ban sakut haju dai yaldi banang jam segiwai pakisan jam pi ya Joshua ujop thma ujop sibun ke ujop ya snong ai ujop mo ya Jericho ujop ter nong yalam dai ban upgrade ya ladi haka bakenja men sim la da man shwa duai sikenta hadim nong yalam bah khamat jom pile dai ban duai kham shu ban ya kita ki bau yalam kemudian long kan uksa atau ginong yalam fi gede giri duai atau pidan ka jeli ki ba kidan sisa ka ikhtiar kelino ld sakawai kan nong rem kalong mi no anaka jing shap tim habau blai long yo Abraham kam dai shu ene ban shong hagari jong ukpa jame ladau Abraham ko ngo ladap nyo pusan senam Abraham perkat udan sa hari jong ukpa ulang sa kumuklung no ngilak banong udan hari jong ukpa udan sa kajing long klung ngai habau blai haka senam ga nyo pusan lai i bau ni Abraham gaju khat eu bau Abraham ulami mar habau mi klam gajing sap tieng ban ko ngo yo blai Abraham ulalong ukpas dan jong jingat ulang ukpa ka jat ban riu ngilak manong ngar ngadai munong yo pateng jong Abraham lengba Jesus Christ ma semua tanat bau kongu Abraham wat akan nyau pusan senam lek se piru lakhat banni no nanu ka jeli ka ba pisakut haju syahju ublai lakhat epi syaka jing syakri ka bakham shalor handai pi syap tieng na igi beri ba syap tieng ki sa kumju dan itu epi ka testimony jama habo blai wang yang ami no naga jeli kabala dei ban mi ngam sim la syap tieng ala IT shu blai ong jakat baja hot kumubriu teng sanu ngan let marwai nrai mentang aingu yu blai bau penmi yang mentang ayok ban penmi jen danga sakut nak to jeli ngasyong sa amtu nganum yok ban syakri fi patba nganum yok si syakri fi para bang nganum yok ban penduai tunggal sakut itu jeli tedan kam bahabo melsim makhut ulah keren ya fi mi no nak to jeli wat syap tieng ni kibriu syap tieng ya blai siap snow ya ka tin jong blai bad haba pi mi nak jeli pi dan no ha jaka ka jingalam ka badai do melsim makhut bat pinsan sakawai ka pailu kenau hapidan hakinong yalam kibala hikai ya pi kinong yalam jong pi kindai ban batsa ban penlong khelung sa ya pi kindai kidai ban paru ban commission ban sen pi haka long yeng long sem ngam thrai ba ki kini ki pa ken song tanat sa i ki khun bekin shu shong yeng shong samla sa ki kwa mo ho i kita ki badai ban shong kurem ngam ong khandet e mo kita kan 1% e ribun na ki beri ki bakwa ban dan la ka yong yeng long sem mo kini pakin kwa begini khun ki chong jasbe andre ki kwa am ki kini pa bun trekam no bun let trekam bun yo ila kayi yang sam yo la kamai kaji na pi kwa na beki khun jong pi kini pa kin up bam sa na pi bun kinong ya lam nam ta ki kwa ba ki khun jong ki ba kanjam sim kin shu up bam sa na kita ki ka ba bakala ka bomot bakim le ya andre ki kwa am pi kini pa ban roi ban yo ki khun great ngamong syuk ki khun ksingon ong bagi great grand daughter ki great grandson semua kanang roy ti kedan ha jeli jom kinong yalam bahabau khun la khun bakanjam sim ula he pidai bandan kinong yalam ki bapa no ki let chna la ka jom ki dei bandan kata ka jing la duit ban pelat ki mendai ban control sa ki let chata ru khang le mta ru khang habau blai la pa mi na si ong ki bai syakri lang nga.
kidan le sih ka jingyalam ka boleh ula ai bangan syarai ki ngapan long senran ki ngada komen abaki menta ki la shna lagi jong YouTube ngomong ki hey lewat shna YouTube malah yo bun ki ngong ya ro try la shna YouTube ta kadan sapek ka OFLD ula shna YouTube menta ula long way nong yalap ngak komen ngayo ro try OFLD semua bahapi ngakwa baka channel jong kan Roy Shu OFLD ma ode umbak mat saprang ne kai ga to media mainstream semua bah mat ban comment ni bikin yo boot ya ka bikin yo follow gini ki ayo kin yo snow gi jing kai jang fi mat saprang da fi ga ni ga video da comments ma baki bikin yo follow ya ka ayo kin snap gi jing kai jang fi ka badan ikhtiar bat bo te ki dan kin nong yalam ki di ban ai la ki bai bikin san amdei tang ban le haldi hot ka baning kong ni kai ka jing buram ni nong yalam ru kabadan kam mendega jing buram ko tempat pen man puli fi naka gospel ka shitish ki Ephesus kalnong kabah nriu kaong kumno katkhat kabaning kam nong ban nriu katkhat kabaning kam kaong kofi ki khun tu ko ku yala ki kli ki kpa how try namar kani kalong ka badai tu buram yala kpa ba yala ka kni namar kani kalong ko hukum ka baning kong bat ka badan jingkular snap ha ka hukum ka baning kong bat ka badan jingkular lada mai buram yo kpa ba ya ka kni ke baro kin man bha me bat man em ka jing em ka ba jalan hapo ka perthai bat ki kparu tu wat pen wat pen bitar ki khun handai da hikai ki ha ka jing hikai ha ka discipline ne ban sanchar ki ndai ban sanchar ban discipline mat ban pen bet ki ha ki jing hikai kawawan utrai pi ha ka bakanja perthai ni dan kam ki kini ki khun ki dei ban buram ne la ki kimi ki pa ngai ka ni ka baba nga ayo yo blay ba naka jing ay jong blay siya ngayo ban buram ya ipa bad ibala let no mo ila hikai ni snang sempat ni bad ya imay gide gibriu giriu duai may wat la pimi kan YouTube na marim ju company.com mobile ngakwa ngasngongo may fi mo ngakwa ban ayo yo try na mapilong ka riu duai pila day katu ka prom ka kantai jong ka proverbs life away pindah tip ye imay jong ang fi ha dong ka bang sa men syo ha mau prem gi tip lut imay jong ilong iba kloy iba jen sur ka men sim balik duai beri balik pen kya tre ki minas syo ngala sngongo yo blay bu ai imay dai ka jing duai jong i ka bang ngami na ka pop bat nga ai nga sngongo ipawat la let lu mo la let no na ka perthaim dan syo ha inong yo sngo syo kai nga mga kran rei ilong beri babat nadu bayo jing pen im ye kandu bi imay jong i yo ka jing pen im sisa bat ilalong sisa utau kpa ba nga siap tim buram ni idan sisa ka man jong kpa be dei bre ba slur bang kan mau mencuak kidang dan gitu ki jing ya huri urang nang fi inot baik berkeran ya jing sisa apa dan ka yu te nga sngongo yu blai nga kwa man ai ngo yu blai bau ai ki kimi ki kpa ki bala wanra yang sisa hakan ti jong blai hoi kadang kapor bangala jak no blai ndai kila hikai nang ret fi kitin jong blai kong to hikai to hikai to yo khna namun namam dal he unam kan ria no mat kan dan kapor haba kila hikai kitin jong blai kila dua gidan kipor bu setan yo andro blai lawan rapat upan kan mau pat ya ka ka hikai kilam ki beriu ke duai mai ba it janga ngasngongo fi ya ka ba fi duai haduk mentawat la fi mi kan ni te kunjuk ru haga bakken jaman sim kenal pidan ki kini ki kpa ki bakken jaman sim tu buram ya ki kini ki kpa ki bakken jaman sim ki bala arab ya fi ban kala kamu ila arab ya fi haban le ka jing pen baptis kila ai fi ka tin jong blai kila hikai haba pila san haba pila kamtip mo kan dan kapor ka bapin kamtip ru ya ki kini ki kpa ki bakken jaman sim pila kamyo wat kelat ya ki ublay upet ya to ka ana jong fi ka jing buram jong fi menta ka jing buram kam dan shu kala dan ka jing le he kadan ka jing snowman kadan ka jing sarang ru manang fi bangai habadan ka jing sarang ka jing snowman kim ju long manang fi stang kat nu ki ha no
Tagadan kam kan ni ka place of honor habakila yalam si shai fi biki ya sha ka jingbet hoi la dakin bet pi de ban ong ki pihak ban keren ru daga jing e la dakile bakla hanrei habakila yalam e pi ktin jong blai ka ong honor your father na to buram ya laki kimi ki pa ki bah kan jaman sim ru pi dan kam man le kata pi dan kam man yarap ikiru kila yarap ya fi habaki dan kam ya fi ba ya ki jingrap na fi hanrei na tangan ong fi haka bekerja mesim orang kia kendau thala palat ya ka jinglong nong yalam nak kata dau bleu sungok si ni ngam simong ni ban rajek yo bri bleu yo ka buram mereka deka principal kan nong reng jong ka tinjong blai pilet school teman ong pi lara pin buram yo nong hikai bo hikai pi lara sungok si nong hikai unum ai shu the best vin reki dan ki kena ki bastart ki basian ki yang nong hikai banang ban hikai ki dawan ki da pelet por ki da syong ki da iet yo tu nong hikai ba utur uthe let aki ya ka e ka baudan pat pen i ki man briu wat ukna badunaru tu nong hikai kwa banyarap yo kat no tam le ka bekerja men sim nong pi kat no tam le ka bekerja men sim ngai i hang ni ha YouTube channel ki dan ki briu ki bada iet shisha mo ya ro you try orang ada dua ya pi ada dua sisa mit wa step nomor bleu ai ka ikhtiar ka buat ban dua dang step malah ki pernah arba jiu lah ki ada kenal fi ada ki dan ki briu ki balong ko banga berat mau lenai khamat ki senyang ki keren ki ketien ki balai project dan ki briu ki bakran nak ketien siru ngadua nama tajong ki ho para banget ngalong ko berat yang mau lenai khamat ki senyang ada yang ampere kata ki dan pat ki dok nut ni ki barang ang ya dok nut ki ban yo snow ki kentin ki ba hap mau nai nama ki kentin ki bang keren ki long bang keren da un sim khoi da ka buar jong blai am syu da ka jing start beri let's say ka jing start pertai ngaduna para banget ngalak ban kubur ni ngam deu scientist ngam deu tau banang bhai kam nat sne kiwei ngak kubur ngamla ban yunujor ba ka jing start pertai ngam keren ni ka jing start pertai ngak keren ni ya ka jing start ka ba mayan jang ka ketin jang blai ba la ai kum ju ngam keren ni ngam kidan ki sap kuai pat kinong yalam aba pidan haga jeli jang kinong yalam ka ba dai tu da ona ya ki da buram ya ki da duai da rap ru haga badai banyarap haki ki liang baro what wat mut bau nong yalam jampi struggle ma bau mut nong yalam jampi suk ban yu pikwa ai ki jikai ki badai pikwa ban hikai ki badai ndai piju perkhat ka por yang u ka no penlut piju perkhat ya u habau ulet si ki kam ki jam man trei ka no hab yak sat ban psai la ka yeng ka sem ban le ki piju perkhat no pimut ka bayo ai mo ki baro khani ki khasi kwa palat ki bayo ai bat ka bayo ai ni khendok thalang ni berat ngan ong fi hanre ki let si ki concert ki baram ya penlut ki tu ki nong tem ki bawan pen skotan nak tang sipor kam dan ki ka bakenja mesim paisa ka pop paisa auria ya penlut de ki pau hajar ki me salia ban berat ngan ong fi hadu kata ka jinglong jengi ki jat ban riu khasi but cheki we ki jat ban riu to nai pat ya keren chua kim value ngan ong fi kim value haba film value blai ushim no haba blai ushim no pinda yet hadian ru pinum yo shu para mangen nak kata daw nga LD ong fi habang ya kendu ki breu jong blai ki ba yet sisa oh ngada penut ya ka por ka samai ngani ko ngasam sai kejap jong jiskulah spi ya kani ka kendel pani kani ka kendel ngan ong fi om tang banga puli ketin jong blai ban syong ha ki ketin jong blai hanrei ngada penut bat spa bat pau ban puli ya ki jingtho jong ki briu jong ki bel aya ki paina sa fet ni kita ki jingya nanti bat ngalas hang ni gidan daki lajan poi spa ki kat kani ka kendel banga puli ki ngapen por ban syong namar ki de ki briu ki de ki leaders ki bail de ki aya ki long nak ki risk ngap ni ki dam ki wei ki jaka ki nak ki keleng ki jaka ngara penut por nga ona ki bat ngara penut ya ka pisa ban tit ki kat namar belai ki mentoi palat para banget kalau Arab yang asibun ngong mingkong ngi de banlet syaka bible syaka ketin jong belai syong penslek ngalak keren gitu kinong rem rei fidan kamru habaki ublai ula jit kinong yalam syujit kai mut ka tu ka jingya enti haba ki kini ki kpa ko long kumno ki ayat syua ya fi ki kini ki kpa ti kum ju ki kini ki kpa ba kenja mesim haba kumi ki kpa ka ayat syaka badai
kila ya cha ka badai kumi ku pa bat ka kini kila ya anti badai kinang ban hikai ki khun mo hang ti ka badai kap no tam ha ba kenjaman sim ngon fi kila penut por penut sor ublei shim ai kai kan ni ula ban le ke ba pin re ublei so tanat ban bu ka pateng ginong yalam la pateng ma pateng la pateng ban wan bakin hikai ya ka kini tin jong ublei pateng la pateng usngu tanat ban ni le ya kata Jangan orang fi kenal kajing duai bat kajing puli ketin jong blairu kini kide ki basic orang fi kide ki basic bat haba pia kendu ya unang yalam sangap sya sa unang yalam shwa bun sai pi ya kan ketin jong blai udai ban tip bha ya ka jinglong mensim kenal haba pia kendu ikinong yalam keren nang ni ki bam tip ye sya pang jinglong mensim yang pi dai kinong yalam kini bentuk ya kajing long mesin fi hakanu ka situation unang hikai habo hikai kena skol kidan san pomot ru utip bat ki kena skol ki long kumno utip itu dan jing dunang tu itu dan jing dunang tu namar ulai i udah keli tu unang yalam obak kenja mesin udai bantip ya ka spiritual life jeng fi ndai ya ukiuja jeng fi kamong ya ka spiritual life fi hakanu ka condition Wan sukikai salan sar ya borok nang ni na YouTube te sok kan nerai ki baya kenduk marhamat sautu kan uri bandan uri ban tip kumno ka area Baunia Rap ya fi uri bandan ka jing sautu kum unang hikai kum unang yalam uri ban tip lada kim shutip ki pija tip ya imot katam dan ka jingket kli kan begitu ki badan ka jindi nang yalam ki babkan setnyau tu tur umla ban le nerai kata-kata kam mau di bantip namar habalong nong yalam babsai kini ketinjong belai dan kam shwa ya ka basic udi bantip ya ka basic kini ginong rem klam kani ka basic yalam ni pi pin puli ka ba arpau lai pau snam pinum guru dei nam dei paramwet dan na pedang pi giban pan saung ya kani la pila dan shi pau snam ta pi puli ka ba pi duai klam dan jing sai so problem ka dei bat ka basic jong pi problem ka dei bagi nong yalam unong yalam pi company ba ya ka basic jong pi ya ka basic of salvation kam da tip hai ka haba pidan kam da let's say kadan ngan oi fi gidan gi pop ki bari ma tunong yalam ule ran uban kali fi bat namarial diru umpat lajlut bat umdan ka ikhtiar ban komno ban pen khut ya tu pai ublei ai ka ikhtiar mo de uji sukres ba penem dai kinong yalam ba penem de uji sukres dai upendan kam ya kan nong kat kom ka tin jong ublei ban yarap de fi telah ada unang yalam banai ke pilih mod pisak kut haju pimsan ju bat ka aru lada tu nong syahikai kongo nganong pim lakli era kibun nakih nyau phongot ki senran jong Jesus Christ tang tu khat arngot ki bas sai so ba hadin ki sapen sai so ki wen regi ki jakno namar belai kim tre ban ngap ban pen kongo ka tegala jerong palat la sa pu praminat ngana keren ka jerong palat kini lada pikwa ban ya kendu sa syutek sa Facebook syan dan ramai swear dua ina mentagi kinong yalam pet apa so pol nong tho si Hebrew ang kumno ndai tang ba pin pihak dua ya kinong pihak support ro ya kinong yalam ja PPE kidan kinong yalam support ki wat ki beriu ki support ya ki beriu ki bakenja percaya ki bayalam ye ndai duna ban di support pi kinong yalam ki ban ra pi ka jinglong mesin ki ban pen sai so pi kiban pencin sih kan ni ka menriru ka jinglong mesin ka sedang ka jinglong mesin kadan la ka jong la ka jing nang yalam ka bekenja mesin pen unang tho si Hebrew ang no nadu khat nyo khat phraw ang ngan puli biang no nong city si Hebrew nong ba khat lai khat nyo khat phraw ang tuk pen ko ngo ya kita ki nang yalam ki bekenja mesin bat le ya kai ka baki ang namar ka kam jong ki kalong ka ban syara ya ki mesin jong pi namar ki hapan a jing kan chu blai tole kami bakin yo ha bakin snow bha bakin yalam ni pi da ka jing kenan ndai da ka jing snow si namar kami kampen bha kampen bentoy ap duwai na ka benta jong yiru namar bani dan ya kata ka jing tiplam ka bakhut ni kwa ban im kata ka jing im ka bahak bakhut ya ka ka bangile bat kam tam tu duwai bangala banwan sapi shen uni nong tho si Hebrew asa kadau
kadan kam ba pinduai ki nong yalam hakajing nga aingo gitu ki nong pek ki para banget jangan ni ka channel ki nganget ba pi juduai yang aman kapor jing duai jang pi mentoi plat ladap kat ni hajar pi dan pi duai sisa kat no kanang roi ka ketin jong blek kat no in i ba kan ni ka jela pim it se kan ni ka jela jong nga ada it sisa da kadang syong duai ngong traji su pelat nama da kadan ka jing kya ka men sim kadang jing kya kan ni ka ri jong i pin is kan sadan ka jing sai so kanja ka jing dok kanja ka jing i kun rei ku paun pek iki khun un kandan nganong pi kata ka jing sai so bat ki wat lang syong ha ka kap border ki ba per ha ba blai wiang nang mentajungi dan manu balak banyelang nilek persya ini blai wiang nang mentajungi kun ba wiang ya kari Israel wat la sorau niki de kituki Arab nations nrai nganong pi blai dan rengkat pergi kum juk re ka jela jungi ngada terang sisa ngada duai ngada syong ngada penlet ki jing duai batang hikai kan ni ka discipleship school ru pela i ni hikai am tang ba ayu ngilek ban hikai ngilek ban ngilek ka jing kala ka mot ki beri ki badit rock sebadik kiak ni penduai ki ni penbaptis ki ha kertang jong Jesus Christ ngira le ka tang di sei ki nong yalam pimot ni syukran kan ni ka YouTube ban syukran se i kentin jali jom em ngakran ni ka jing sisa ka bengilek pe i gitu bat kila sedang menong nong yalam rei marwai hangno ngan la ban le marwai lada kham ka jing yarap jong fi ki para banget ba it ki baju pek malah por lada kham ni ai lang ma fi kakti ka diang kakti ka man ngan la le iu nga marwai pidan ka benta te piru ban yarap lang yangi ki nong yalam ya ki wai pat ki nong yalam ru apa pi i ki ya sisa khap handai teng la te singit ya ki nong yalam ki ba sisa pi te singit ya ki handai layarap be ginong ya lampat ki bam ai jing mentoi ai ki konsert ki ba filat ki ba kenja pertai pi wet pi koloi handai ya ka ba kenja man sim pi kan tat pi chukwa ai ka bam tei ka man sim pi ki briu ki ba shisha jang blai duai nam tajuki yarap lam ki bakin pen sapriang ne ka gospel tang ini jing like jang pi ini YouTube ru manang pi like pi comments pi share ni kala pen priang ba si bun ki briu ki yo ka jing like do tena mata ka buram jang blai ta yo ro try pa ba bangai sada pek biang ni ka YouTube channel ha ka kerteng jang Jesus Christ ban Nazareth ku blai si bun ku blai ki subscription jang fi ay ro try ni se kan du pan